Kakenhon kinong de dos er hapo kalama joka Meghalaya Poultry Association kilakin hon iki para bade dos er bakin hami renti shaka jing hikai kumno bande khu ya kidukan jongki kabalapen be jaka Food Commission joka jilla hakakat khandai trik mentau benai habakaran bekilat pathai kupor unoy lam kakenhon ubawan chai kharshandi ulayat ho bakate ka program kalong ru kumno ban pen shai bat hikai kinong de dos er kumno ban le khu bat karu kombo ikido kidukan jongki Ba one side kat sindi kadi president jeng all Meghalaya Poultry Supplier and Retailer Association kadi kita ka association ka page na kabanta kinong di do siar kinong khayi bat kinong ba kinong supplier ya kisiar kibadan hapo adikasi jaintia bat kiwe pede ki district kibadan hapo ka state jong kami Meghalaya te ka jingwan ko jongi hagani ka por hagani ka janmet lingba jongani ka press conference kalong bangin yathu but bangin midon ban yathu chipi kita ki ini kinong dido CR ki belong ki street vendors ki badan kinong dido CR ki belong ki badan haki dukan ki jongki ki badan haki district ba pher ban na ka banta jong ka jingdon jong ka ni ka jingjia ka balajia ka bawan lingba jong ka ni ka food commissionerate ni ba ka ka ni ki iri ki sni ki dang ki spot checking ki ba pher haman laki dong ki jaka jong ka source long hapo rikhasi ka stanction po is khasil bat lambagan jong kani ka jingwan jong kani ka jinglong ka jingjia ka lawan lamba juga high court tingi la wan banya kendu ya ka office jong ka food commissioner hangtu bat nilai kendu ya madam mukhem bat naka office ka jong i la batha yang ye bangin don ka training nak banta kini nong di do siar te kani ka training hi nak banta kini nong di do siar kandai ka khat khandai trek ubanai binyo khat khandai trek ubanai binyo haus kabar aja apa ka por ka banlong ya kani ka training ka sedang por khabe biji bat hadu ka por sau biji janmet but kiban one hagani ka training gi bawan ai jing kai kindai na ka office jong ka food commissionerate jong ka Meghalaya hi but na katna jog veterinary na ta kinong pensyai na kiwe pat ki department bakom dong in bread ye ginyot but ka ba kong santam ka bangi dan kam kadai ya ka jingwan snok tilang gi dakar pa de ya ka jingwan snok tilang jong piki nong dilo siar ki beton hakeleng jong ka bri hinyo trap but les ba ngila pha al ki jingpen tip sapi lemba ki notice le sei ki notice ki bat boy bat kani ka jingken tu ba phnya be sa kani ka jing hikai ni ka training nam ta ka jingmen toy ki jong phi hi but sakawi ru request ya phi ki district ki badon bo Meghalaya kombangila pha ki notice na ki district jong phi ba pin pha ki bre ki jong phi ne ki unit ki jong phi arlai sawot kat badon ai ba ban represent sakani ka training na manta ka jingbet jingbiang bang kerpa di phi lamba kani ka janmiat ba pinchim khia ban poisha ni ka training hakani ka kabanlong ka khandai trek banai binyo ka jaka ka banlong ni ka training ka de po laumali committee hall but kajing betha angni pada ni kajing betha angni namata kinong di do siar ni hi kumba kalong hakani kisi mamanta kani kamdai kajing le thaunang jonga ne jongi ne jongno hanai kani kajing long kajing mana kini kisi ki mamanta kadai lamba kajing betha jong ka high court yangi kinong di do bangim la su bandi ki do kajongi da ka bangi wa ki do bat himla shu ban hangi ki ba ka high court ka bu khmat jungi mata kalong ba ni dei ban bu ikido ha ke jaka bangim la ban yiki khmat ki jongi but nagabanta ki roadside ni ladon ha ka kti ke jonga association ya ki sample ki bangila pan khre tela lesi adon pring jong phi ki badon ha ki street vendors ki bisong ki roadside phila ban yakendu ban ki breu jonga association but phila ban yo do ka jingsha ha ban ni ka training ka bandon ha ka ni ka sngi ha ka ni ka khandai tore